bro saya simpan nga pi kibo kerjaan bahai kan ke YouTube sono jonga bat pi kibo persiap bahai kan ke YouTube sono jonga ti nanta kamir ke jing pulie kadena kitab jong job ti halor jong to video bang apply menen mo halor jing sakem jo PS nang do sendai balai bang adon jing sngau ngan ongi pi amde bang long arsap lani de bang kwa mentoy Henry ngide ban long robor kibas nutu ban keren kamlong kibas niu pila ban keren lailai pujat Henry tu bitar wan le sniu pan Henry ban pan kebum pade yano ban keren ni kijing sisa kamsong hok yangi kamsong hok ya yano ru ban pan kebum ya unu brio ban keren ya kijing sisa namarkum kamde tangi ba PS nang do namarkum bal amat hi ya uperlok jongaru ti kumta hiru nganga keren namar haba keren kamut ngidon rekat kisabut ti de na takadaw balai omde banga persya ya ke polis department omde banga persya ya iba PS nang do Henry ngan ong pi borobor balai ba ngihap ban use de ki kamera balai ngihap an ring video namar babun hi kajing tok plant hakani ka juk ba menta ka ba kibrio hi ki tok plen ti deina takadaw ba ngan ong pi asu ajing mot ya barok khot ngan ong pi bun ki ba sya blackmail mo lani sale tok har harukom ti ngan ong pi lada pila asngoto ba ki tok ye pi ti ban yo sabut ya kata ngidi ban long ki ba start ala de ke ladang ngidon kano ka proof lani ki evidence kata kamu ladang ya ska anyiru kasyong nia Henry ladang ngimdon ki proof pan ladang syukran tang da kektien ban yalam bakla kata kamla ban long ngaru ngap ngan ong yipi kalong kum ka jing hikai yipi baro ki bapet ya kan ka YouTube sunjonga ngan ong yipi ngangam la ban yasha yano namar bunsin hi don ba ki bakla ki brio jongi don ru ki bakla ki we par ki jabin rio ya ki brio jongi ti Henry mentangan ong ipi ba lada ngimdon hak ta kajaka ngimla ate ban sukersan namar ngimtip ka ke bajahang ta ti lada ngikwa ban sukersan juboru lane ban su pensit juboru katakan song an pan Henry ngide ban dakeli tokit Radai unman pararu ngidi banda kelit okit ken kaja ayu bale kalong kumta ti lada kadon kebukum kata ti ya chua da kajing keren ken lada yu iba kibriu kim sngam ti ya da ka an ken kamde ban ong bet ba ngin chu ya ki luhui lane ngin chu yale pat kumbale bro sikat tangan ong ipi omdai bang isi ya kibriu lo jong kato ke jingring video jonga kamde banga that kamdon jingmut kata ba ong that kade tangkan ya pensit ban iben brio lane ban ben brio namar ngatip bahai kitu ki brio ki bakran podor ki bakran thalat nei yanga ngamjus ngau ai pan namar ngatip balei ba ki kran kumto yanga namar ba ngatip bahai kataru ba ki bisni yanga Henry ngapde nganom ong ai namar nga ha ublay un bisare kata kamde ka kamram junga bangan le kata ti de na kata kadaw kumbala ja ya kiwe ru hakiting im jungi bade na ka ni kadaw bangin samla ban kiyo namar habangi tray ya ka kamru bun ki penderan lani ki kran da ki jaj har rukom ki kran ti mano pede ba ong ki ong bang ngi nyai prakasi Henry karkom keren rokom khanapan bunsian kimnang tilda ki kiriu keroi hi ngan ong ipi kiriu keroi hi pikiran baharu kin keroi pin keren sniuru kin keroi Henry kajing keren jonga ya ba PS lang do ha ka to video kamut ba ngatmu sniu ai Henry ngatmu ban ya dibi ban ya tainya namar ba ya ka eke borokhot kamde ba ong bet ba ngan bu syun yi ban ya tainya kam julong ke basni
banno rula benitanya Henry ya ka jingle ka ba sale pat menin kasngi da ka polis pat men ya I ba PS lang do kalong be halor jong ka jing pha di lead ik video tide na takadaw das ngothu haba phe comment sang to das ngothu hiru bat da perkhat hiru ban pha di lead ya ka video kamot kamla banlong stu kamla banlong namar sisen ba radap pha di lead jubor amdei mono ban jot salor jong kata ba bakla ne bakla bat kumba kini ki ba comment sengaru ba ong be bangathan ngan ong yepi ngam than lada pi kuatip li kelina utrai sto Henry lada pi kuat bani bakla ngan ong yepi pin sangat hi kawi kapur pat yala dehi pin langat aka an ha kata kapur kamut pin sas nguthu ngam dei ubru bam tip an bat ngam kwa hiru ban lebe an pan Henry ngakwa bait bakaan kanom syaliang lada de ya urit ni ya ukraw kadi berlong kumju kaan katrikam ya baro lade yang ane dade ya ubahe bahanru ti dena takadaw haba pimpat ya nguthu ngapen nguthu Henry ngan ongi pi balei ba ngamla ban im klam kaan bat ngamdei hiru be an ngam kwa hiru bangan le be an bat ngakwa ban le ya ka basung an bat ngakren ya ka ka ban pen nguthu dei bang akren ban wo dong wo nia Henry ya kita kinong wo dong wo nia bat ya kiriu keroi kam don jimut ya ngabangan reply ai un nguthu hi lada nguthu ru ai un jot hi kata kadei ka ka ba ublei utip khamba Henry kamlong yang ngapan bangan le kanu kubus ni kata kadei ka ba ublei terkenrat hi upeniat ya kajing imjonga Henry habangaring video ngaklam show ngaklam dan Henry ladang ngakren korm kena kektien ngaklam le ban Henry lada pipi ong bathat de kamot kita ki ba comments ki ong bathat kumta kidan ba kitim si da kitin si tin sang kata kam don jumut yenga bangan reply ai ba namar ba pi ki ba bishar baro pinyatip ya kata ya uri kuroi ki menang salang nilai tip hikumno bangin kiar na kum kita beriyo ngan ong yipi ya kiriu keroi hi borobor ki beriyo baro ki isilut tang na kaktin tang na kakren kakana Henry ngan ong yipi ba pi baro ki bakerjaan bahai kani ki tut sunjanga ngam kwa ya ka huri hura ngakwa ya ka suksan bat ngaduai ngakerpat yo beli terkendat ba hakane gejaka kahok kan sayang kahok kan sayang katno pikwa menyelam maklaru kahok kan sayang namar balai ngatip skam ba ublei udana kani gejaka dei na takataw ba balai ngadei ubri uberuma ngatip skam ba ublei udana kani gejaka baro pi keno kamdon dimper yang apa dia ya kata apa pi keno hatu pilala ban penduk musim hatu pilala ban pun kubum yang nemar ngam semdon hiru kano kaba ngale lendet lane ngakran lendet lane ngala ban ri na ublei terkendat utip khamha ya ka musim kado nut ke jonga badi ke jembut di perkat jonga nang mar ngatip skam dei mau peniat yang mapi kibalong blei haneng hangne perthei ban bisar ke jing im jonga lane ban khen ya ki kiba ngale ngakam nas ngutanat mar khnang ba ladang ali phai so blei terkenrat unom chim jing khen chu inga te kata kadeka ka bangang adon jikremen kemen sim jonga namari ka ke bala bisara perthei habeneng bisar su namar ada bisar pa mapite Tiada nak terkataw omdei bang akran ben yano Henry haba pilih pikam pikran kelam perkan kata kakerto kelas yala dehi ubri lo da utim yala dehi omdei ba utim yikiwai lada utim yala dehi Tiada nak terkataw Henry tobitar tang bawa le esniu todom Henry wale esniu kai kata
kamut ba pihak ban sneng ban kraw la ni pihak ban pen i pan lada pinang ban beng pidi ban la ban pen i hanre ba pin chu ben sa om don prolok nam ta jung phi ti lada pide uru sngo thu pen i kalti lada pide uru kroy jengai nanga ngan ong i phi jengai nanga nga khlam ong i phi to pet ju borenga bat ngam kwa hiru bani kroy bat phi namar bale lada kadan kalenti ke babun lada ngaya la sai so ong map ya nga bade nang takadaw ngamde ubri bom tip aj la ni ngamde iru ubri bo be aj kede nang takadaw omde banga berngam bat omde iru pat banga isi namar bale ngakwa ipi bapin perkat ngakwa ipi bapin sngutu ti omde bapet tang ni jalam ni khaya hanre babun ke pet nga omde tang ki khasi bapet nga hanre wat ki kharu ki pet nga ti menta ngan ong ipi omde tang boros pa bapet nga hanre wat baduk ru pet nga omde tang bolong kristan upet nga hanre wat ubom kristan upet nga kede nang takadaw ngan ong ipi yang aklam khana menta kanu kanu ke balang klam khana nang menta kanu kanu ke kamsniu hanre yanga la khana menta ka jaj bendriu ngakran ni geding sisa ban pen bha lani ban pen skothu ya ka jaj bendriu lojong de nang takadaw ngang sakran tin lojong ti hanre ngan ong ipi lada pilong gibriu bo perkhat lada pilong gibriu bo skothu lada pidon kata kamansim kejing itip lam lada kadang im ha kamansim pujung pi ti kamut naduk menuhi ngil ade banyateli hanre badena kata kadaw ba phim simla ngothu ba phitut kroy le ka ba bharu tut kroy le ka ba sniur tut kroy bun kibri kujungi kiba kwa ban kiyo lani kiba don yala kijung ki plan phihi kiba comments yaki eki kiba mla ban long phihi pilong tik mo bam krony hi yala kajat bendri lojong omdei na ban tajung badeng ibadeng juleran piakran kat bamon ngadei ubri ubalai lut ngadei ubri ubakelut pat ngadei ubri hiru ubang ngayai long kumni nadu mswa nadu ki khatsnam nadu porbangang le school ngala mate kata ding sakran ben tika sale yang mentang larang ba sale yang mentang larang ba ate nadu nang khana ngalamat ki ding sakran ben henry sale yang mentang larang ba pitrai hatu kita ki ding kran ben jong pi kila penduk mesim yang ngala dap ong ngala keren henry kiskor jong pi ki kelut jabing jong pi kamdon bat ki khmat jong pi ru kim ui henry kabor jumut jong perkhat jong pi ru kam sngotu namar bale ngan ong pi namar ba pidei kiru kroy henry yakito ki brio ki bas ngotu pat ki ba perkhan bat ki ba puson kalapan mentoy sibon henry ya uru kroy te marsi i ba krani geding sisa kala satnot hisia te dena takadaw ngaklam ong yakito kiru kroy bakin pe video junga ngaklam pa hiru yaki bakin pe video junga ti henry lada juba lada comments hatu comments dana comments da smotu namar omni mga banga ngan ong ipi wat page lani wat comments itu kamon jong pi smotu ima pi but kayo kadu smotu ima pi henry ngan ong pat tang sikentin lada pidon kum kini kita jinglong pan akamun sim jong pi baru khoi ki prolog projor jong pi hi sa jingai na pi hanre perkhat thamai yaki baro perkhat thamai yaki baro lada pila jumlien ya kanu kamsnio ka ba pi julia persyang kena ladi ban kran don burom kran don akor hanre wat ngaru teng ngadang bakla ngadang laj tinsi hanre ngaduai par halaman siem bang ngapan map no ublei namar balei hakajing dom ngakum timsi henry ladang timsi ngam sukwa ban timsi lenter henry kadon kapor pan bangalat lakalat timsi namar ga ditang ubrio tim menta ngam thau yeno ngam don hiru kajing thumus ni yeno henry kajing kran junga namar ngade urubunya tang habubunya haru don kibayo mantoy don ki mamong don ki bas ngusi don ki babitar ngan le akum no tang bangadon la ka jong hok bangan keren pan
kahok bangan keren pan di kai ka jingkran junga tela da phim sngo tenan nai pet ken kata kalong bitang kawi kalti nai pet ken ngaklam pen borte ban pet tang ba uta nalor bang lakren sikran man kapur handre kiriu keroi pede bat ka beng bat ka pet bahapan ti kemut ngan ong kumno pan de nak takadaw baling asong ya phi ki ba kersan bahai ka YouTube channel jonga bat ya phi ki ba persya bah ka YouTube channel jonga sapet yang tu berkat puson dan habis ngomong like share subscribe kat ba phimon ti kemut kam don hiru ka jingkhang kam don hiru ka jing ong bet wat pet pan lane to pet ru ban penbor ru em ban khang ru em kamon balai duit ke jong phi sngo thu hinala dia ti de nak takadaw ba kai ka ba kong santam ha ka jing im ko jongi ladangi persyang ban sngo thu ya kiwei kat no ka jin dala bah ban ya ka bangi perkhat bet tang ban biang ya dia ladanga ngamat ya dia ngas sngo thu ru ya ka problem jong kiwei kat no ka jin dala bah handre ladanga ngas sngo thu bet tang ya dia ya ka bor sngo thu jong kiwei la ne ka jing sem jong kiwei ngam sngo thu kata te bar khoj prolog kin sa jengai na phinom yo hiru prolog pesisya phinyo hiru ki prolog ki balong kumpi hi haka jenjar haka sipa kin jengai na handre la da phi dei pade ubri ubas ngothu pade kata te kemut ki prolog jong phiru kin bun belai haka pang ka sitom haka jenjar ka siparu kin don hi ki prolog ki basisya te nak takadaw suaba kiwe kin snotho ya phi to snotho na la de na ka banta jungki snotho na la de na ka banta jungki we ti bon ki bang hap ni kran namar ba ngan ong phi manta nganang pendon kam tang da mobile babun la sa kran har rukom andre ngade urubun pan klam kran ru ngamla lada ngayu I bakaduna ban kubum sentur ngamla takadaw ngahap ban pelaj ti lada phisiam kanu kejing sngotu bakala jong phi temap yang ngam sngo ban pan map yang ayu lada bakala hendrei bangan ong bet bangan ngan mut ban pendu no ikan gitu sonal jongaru umdi bang kwan mantoy lada baru khoj naki subscriber jonga kin ong bet pendu no ti lada baru khoj kila ong bet mamsodon jung mentoy syu bangan plaj ka ni video lane bangan keren namar baki wet yenga tingan ngan penduk no kamdon jung mut yenga ke pisah kamdon jung mut hiru yenga ke pisah namar tang na kam banga treiru ngatre dal kom siam ngakamai dal kom siam lada be ki brio ngapen ngali tre de kowe ka kam kata kamut kam siam la penduk mensim yenga labun ki kam banga trei da de kam kit da ju da kam misteri la ne kat ba phi ong ngatre be namar ngade tang ubaduk ngade tang unong bela ngam don jing phere kan uno kam mantri hendrei lada phiru phidang longpat kumbalong manga te persyang ban snothu persyang ban buat kanuksa kabang apen ipi ti lada phimon ne kata te lada phim kwa hiru ban le kum ta te kamon balai lut ke jong phi ti yake baro to kalong tang kajing ye kren kajing ye tai ka jongi hendrei menta tong ni skap no na ka kitab du job na kal nong kebasan hakot menta don manu don hakot menta don mo manu bathi phi hakapor lockdown pipan jingrap no don mo bathi phi lani haka jenjar kasipa wat upralok bayi jantam jong fir unjangai na phi wat ki bahi yang asam ki bajantam na phiru hawai pan jingiram ki jangai na phi haka takapor phin sa perkhat phin sa longkum no ti hakot menta don mo mano bathi phi hanu na ki bakhoj phin phai da sisha ka jing bomla sha ka penyap ya ubiet kum ya kitu ki bro ba tang supet ya ka video jongar gila sukpo mo bat kila komen si KKA kani kadika
jing persong tu umpai da shisha ka jing bom la sha ka penyap yu bi namar tang bom la sha la play lut berkhoi la i par ka perthei oh i kador te ban pen i menur ha tang ma la play lut pan ti ban ka jing bisini ka pendu ia ubana la bisini palan ila dapat nang siu bentrikam kani ke jabi kom trikam siu nama la bisini nu brio la long tik kum ubi la siu bisini be cumpor justi be siu target be ban pendu no la halas kamut ila dapat jot de nang takadau balai ngam jukwa bangkaran bisni no ngap balai ada ngamai ngadom ngabitar ba ile bakla ngamai be tang to sisin ubas ngotho uperkan judom handre ubriwam ngotho untut keroi ade unman para ade ki bahayang basam ani projor kin longumta urius ngotho pan manta undom la syai udas ngotho ba kadai ulon pai la kran la khana handre yauru keroi ngan ong ipi ya uriu keroi hi kamut wat ka tengah besidaru kan jingana wat ka tengah besidaru kan jingana wat ulak basisharu un jingana ya uriu keroi tiade nang takadau ba ngide ban perkat ina ladi da shisha ka jing bom la sha ka penyap ya ubi bat ka jing bisni ka pendu ya ubana bat ka jing bisni ka pendu ya ubana namar ba nalor ba anna nalor bisni briomo jadi nang takadau anna te kamut badai ka ya kitu ki brio ki ba syukran keroi be ka ka jo kamut kitu kiri kiru anna kiru keroi mo bong ngala yu i ba ubi usuthit Henry kendit latim ya ka jaka syong jung ngala yu i ba ubi usuthit wasdang te ban suthit kamut ula sedang kitu kinia jung ni ban berbi la ni ban yalam baklai ki brio kamut ula sedang ban suthit bayathat ki ong bayathat ni ba that brio ni la sedang ban suthit ni la sedang ban suthit kamut kato kadi kijing berbi jong kita ki nong pensit ban penki thma la ni ban pen thau jung klumar ni tang ba hang ni ka theu kumta ngala yu i ba ubi usuthit Henry kendit latim ya ka jaka syong jung kadai kata kendit atim ya kajak song jong ki kun jong kim laj na kajing sir laknyot ya ki ha kajing bisar bat dan mano ban pelaj ya ki ya ka kamai rep jong ki bam ki batkan naba ublei la sya ba yo bam naka naba ublei sya ba unyu obam naka ban baki basliang ki angnut ya kaspa jung naba ka jing jenjar kamwan na upumpum lemni ka jing sitom ka keroi na khendau handrei ka jing jenjar kami na ubriuhi thik kum ki phlia na kading handrei ka jing jenjar kami na ubriuhi thik kum ki phlia na kading namar bunsin la dangim perkan kum kirang ba lani ban sukran labla ki mo thaujing klumar ta thaujing klumar la huri hura ing tut lawan lapoi sekibor jung ka an uta ubri wa thaujing klumar ya de uran sadien uperngat pati kiwei perkat bahamo de na takadau handre ka jenjar kami na ubriohi namar bangim simlalong kita kiba adekar ngim simlalong kiba perkan ai iba borobor ki drama hangni ki longkumta bat uta ubat sedang ya kita ki drama baro ya de uran sadien bat kitu kiba songset pat ya kata ka jing yele kingat haru ti kemut lalong thik kum nong syukur lalong thik kum unong pengat jing riam yanur yano ti ngide ban long kiba sian na la de hi simet ngayala de te ngawat yo ublay ngayala de te ngawat yo ublay but how ublay ngan IT yala ka apot jing im namar ngasania tang how ublay yala de but nga IT how ublay
yala ka apot jing im namar habang ngasim minjar ngasim lanut ngasipa bar khoj habang aduai ngakerpat ublei habang ayam ut ublei usngap yenga upentingan upen pale ya kemensim mujonga tingam don di khuslai wal dang asak keren ben keren ko keren sniu sak keren lai pujat handrei ngai pu samrki namar ba ngatip scam ba ublei usngap kijing duai jonga tiade na takadau ngam semladon kano kabangan ben lani ngan benta bencin ilnu handrei ngapen snguthu mau ubali ya ki bakrau bat ki bomla sempang bat belin ba ki bapla u ai ya uslam halor ka khendeu bat upha ya ka halor ki langkha u kentiu sajrong ya ki bapo bat uplat na ka jingma ya ke basem jenjar upan pulom ya ki bot jong ki riusianti khanang ba ki kti jong ki kin omla ale ye u kem ya ki bastat ha ka jing snustat jong ki bat ya ki bot jong ki sianti upan kut bukpak kilap ya ka jing dom ha ka por mensengi bat gitar ya mensengi ang lakum menmiet handrei upelat ya ki baduk na ka jing yam ya ki bakerdu pan naga kti jong ki badon bor kumta ki baduk kiyo jeng kermen ban kajing bom hok ka kebum yala kesentur suk uta ubriu ya uba ublei u ajing sneng namar kata wat ben ya kajing sempat jong ubah halor tam namar kata wat ben ya kajing sempat jong bahalor tam naba upen mong handrei usop uspan usempat handrei kiti jong u kipen kon un pelat ye pi na kajing jenjar bat on omdon jing sniu kaban kata kti ye pi ha kanem sniu un pelat ye pi na kajing yam bat ha katma na ka bor jong ko wait lam ya pi en penjengai na kajing kawut uterliet bat pin om tieng na ka jing jot ka bawan tur ha ka jing jot bat ka nem snio pin rakhi kai bat pin om tieng ye kimrat klau ka perthei pin saya te lok bat ki mau jong kalum kawa bat kimrat klau jong ka lum kawa kin yasuk bat pin satip baka yeng dara jong pi kam lei bat pin siam ba nakasem jong pi kamja ye pin satip ru baki khun jong pi kin sabun bat baki khun ki ksiu lakat uplang ka khendeu pin salet sya ka jing tep andala pura ka jing long tomen lakum ki so keu bakanton haba lade ayom da hosiar ya kani ngi la pethu kalong ka basisha to sya skor batole ya kata na ka banta ka jing bha ya lade kani ka jutang jong ublei kani kaktin ublei ngasngungu ya ublei ti phi ki bapet menta kamit ya kani ka video ka YouTube sono jonga nanong ipi ngamdon i ban ai namar bangaduk handrei nga ipi tang kijing hikai leda pi perkhat pi poson lade leda pi sngotu bakam syai sim na lade hi ka bible kuliah bat leda pi don kum kani ka bible pulia kani lada pimdon pat kum kani ka bible ru ngap perkhat ia la dia namar kamdei ba ngakwa mantoy lani kamdei ba ngakwa buram lani kamdei ba ngakwa nam handrei kadon kat ka banga ngadon ban ai pi ki bas ngothu perkhat puson haladehi lada pisngau ya ha like share subscribe lada kami ha tikamut dapi komen sang toru ya ka babis ngau ban comments kalong kamon balai lut lada pi persya ru kamon balai lut handai lada pi perkhat ru kamon balai lut lada pi ngau thu ru kamon balai lut kani kalong simet namar balai ngang thawi kani ki sunal ru ngamtep namar ba ngalang ang pisa ti ngade ru uri ubri bubunya da ka banga penmi sabar ki baro ngasngau bangalat na kata ka jing langkum ko jing mut perkhan
Jadi nak takatau kam don kajing skoper yangan namar balai babun kiba tim si bon kiba sen bon kiba yu hendrai kam don kajing sngo yangan namar balai ngalak melin yakini kajing syakren nadu dan kena ngam don kajing skoper ti pi ya sngo tu hi nala de simet namar ba wat ik tu kajing trum kairu ublai utip ublay uyui ublay utip kambhai ki bro hendrai ngangan ong ipi abang ngadai tang ubriu ngalaju ong si ong bangadai tang ubriu nam tip ikai ke eru ngadai ubriu balango tie perkhat imapi ya sngoto imapi tie lada pidan kano kajing syam banga bakla pila ban pen i ngadai tang ubriu tie hendrai haba kadon kano jing bakla lada pi pen i abang ngasong tu ngan ong ma bangala bakla hendrai ngapan ma pro na pi bar khot kiba pet ada kadon kano ka jing sngo ka ba ong bangalong babiang ngamdei ubru babiang ngadei ubru ba po ning ba po tam ngadei ubru ba pap ning ba pap tam ngan ong kamat jopi hendrai ngamla pat ban i ke bible ngamla pat ban kelet yu blai tang katahi ti tangkini kentian kublai sibon ni pi baro ki nong kersan jonga bat ki persak bahai kan ki tur sun jonga to ai ba ublai terkenrat unri un sumar sukir un pelaj yangi nakajing majing mensau unda yangi habangi dang yo tia man miet bat un ai yangi ka step ka besuk wa kemen bangila ban tre ban kata kamai kaji penbiat penbiang ki yang kasam bat un ai yangi kajing ko jingkia ka bakongsan ha kajing imbu jungi kenang bangin dupla ban tre ban kata lani ngin dupla ba ngin yat ngin yang ngin kran khana ban ngin dap da kajing suk kajing kemen nang ba kajing ku kajing ublai tang kening kentien kublai sibon ni pi baro kamiet kusuk kemen